Kasam ka ba arpuar. Ya orang ba jingruai. Haka aijalet shahar kasamu David. Ublay jonga. Balay mela ino yanga. Balay me jingai kata-kata nagabayarap yanga. Banagiktiin ka jingkirku jonga. Ublay jonga. Nga kaang mensengi henry mempen sengyo. Menmidru bat ngam sengap jar. Henry nga ngalong uknyang te omu brio. Kajing kren ben jong ki brio bat kajing iben jong pan ba. Baro ki bayo iya nga kir ki ben nga. Ki ben shentur ki kerngak khli ki yaong. To IT yale de utrai to un pelat yo. Ai ba un pelat yo habau sngoba hau. Henry me melong tau bala shim no yanga nakakpo. Mela pensyanya yanga men ba ngadang haki jimbon ke kemi jonga. La bread yanga hame na mendang kha. Melong ublay jonga nadu kakpo ke kemi jonga. Wat long jengai nanga na bagajing jenjar gajan. Namar omdon shu unong yarap. Shibun ki masih kertong kila ker saudong yanga. Ki masih kertong ki baklan ke basan kila ker kot yanga. Ki ang hanga dalaga shentur. Kumusing ubat nganyap baru bakerhu. La theno yanga kum ka Kishing jonga baro kila lajpan. Kadonut jonga kalalong kum ka beting. Kala no hapdeng kisnir jonga. Kabor jonga kalar kyang kum urterwang kiyo. Bat utli jonga ula dambit hagish ingap jonga. Bat melalam yanga syakadaumet kajunyap. Nabakik sew kira-kir saudong yanga. Kajingnya seng kinong kam sniu kila kerkut yanga. Kila sum yakikti bat ikislajat jonga. Ngalak banyo yala kish ing baro. Ki pej bat kikmi pelau yanga. Kia bentai ki jangkup jonga hapdeng jongki. Bat kia khalai ya kajing pong jonga. Henry wat long jengai mame atrai. Ame ki jing kersyaan jonga. To pen kloy banyarap nga. To pen lat ya kamen sim jonga naga wat lam. Ya kaba iit jonga naga boruk saw. To pen im yanga naga shinturu sing shisha. Naki ring ki shinre melas ngaw yanga. Ngan penbenai ke kerteng jome haki para jonga. Hapdeng ke jingya seng ngan yaro yame. Pi ki ba shepting yu try to yaro yu. Pi u sumbayu Jacob baro. To pendan buram yu. Pato shepting yu. Pi u sumbayu Israel baro. Namar shim nyo ben. Lemne isi ya ka jenjar jong uba jenjar. Lemne shim buri yal ka kamat na u. Henry habaw la lenyar ha u. Ulayo snyo. Nami kami ka jingya ro jonga haka jingya seng ka bakraw. Ngan siu yala kikula rakmat kita kiba shepting ya u. Kiba lui kin bam bat kin kedang. Kita kin ya ro ya utrai kiba wad ya u. To ai baga dono jong pi kan im junam. Baro kiba kut ka perthai kin mau bat kin pa ya utrai. Bat ki kinja ki jat beri baro kin mani dem makmat jong me. Nabaga hima kalong ka jong utrai. Baru ulang nongsin syar mau halor kijat penrio. Baro kiba sengat jong ka kendau kin ya bam bat kin ya mani dem. Kita baro kiba let hiar syaka deumet kin dem ngon hakmat jong. Wat utaro ubam la ripen im yala kamen sim. Usambai un syakri ya u. Anya thu ya kini syapang utrai haka pateng penrio ka babut. Kin wan bat kin penbena ya ka hok jong u hau pat ba uban sakha baula le ya kini.